Khubor ka Batesi TV. Pule MBBS ha India ne shabar ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bad kiwei kiwei de ki ri, ki dei ki top medical colleges bad ruh ha ka dor ba biang. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki nongshong shnong jong ka Mawpat ki la khang lynti da ka Bolero pickup ban ym ailad ïa ki kali sorkar ba kin rung sha ka ophis jong ka block kaba thymmai kaba ka sorkar ka mut ban plie paidbah mynta ka sngi. Ki nongshong shnong ha ryngkat ki lama ïong ki la rai ban ym ailad ïa ka sorkar ba kan plie ïa kane ka block kaba don ha Mawpat, lada ka sorkar kam pat lah ban pynbeit ïa ka jingdawa jong ki nongshong shnong. Namar kam dei ka kam khlung khynnah kaba shu ïakren da ka ktien da kaba soft. If you don't respect, how you expect us to respect you, man? La biang, la biang to. Biang to. Ban ïoh ban contribute lyngba ka C&RD sha kiwei kiwei ki shnong ba marjan. La biang, la biang. Ban ïa ban ïoh ban ïoh. Ngin ym dei ban. Ai, tu mo pis me. Hey, ap, ruko. Shuwa ba phin shet da kajuh shi kajuh ka umphniang ba la pyndonkam, ap shuwa, namar kane ka ktah ïa ka koit ka khiah jong phi bad ka mariang ruh kumjuh. Da kaba shet da kane ka umphniang kan thaw bun jait ki jingpang. Hynrei phim dei pat ban theh sha nala ne ban thang pynduh noh. Hynrei mynta ka RUCO ne ka Repurpose Used Cooking Oil Scheme ka lah ban pynkylla ïa kane ka umphniang sha ka biodiesel. Te namar kata lyngba ka RUCO ka koit ka khiah bad ka mariang ruh kan ym ktah shuh.